Kinshim kana marjurwa ya balaispa lai punyo. Laispa lai punyo. Gawan bangu batban mani utrai ublei jonga. To ai kan lungkat kum kamon jongi asai lamor jonga. Kamon jonga kan long adami mo to ai kan long. Jongi hakanagi Eucharist bakui in the way bao Jesu nang penjanai shu yangi unang penjanai ya kalonging lang sem jongi unang pen koi pen kia ya ki bapang ki bashitam itu wairu nagabenda Russian dor borlang mauri nagabenda ke jing temu jongi kumjuru nagabenda sekri marwain ikulung badon hapadeng jimpang ke jing shitam Wainang ya jing koi jing kia. Idua lamba ka jing asylum jungu Maximilian Kolbe bakuid bala shayap nagabinda ka jing 8 nagabinda ka jing 8. Ha ka kerteng upa badu korn badu men siyam bakuid. Amen. Ka jinga e jungu try jungi Jesus Christ bad ka jingi jungu blay. Lem bat ke jingya silak jung men siem bakoi kindon rengka bat pi barom Ringkat biru. ko himen ko para tongin sange shipor ban kuslai halaka donur ka men siem jungi nagabinda ki por baro bangila pin kain ya ka hukum jungo bale kala pin kain ke jutang ka bangite badu bale lemba ka jimpidiang ya jisu ka jimpule na ka kitabe sakiel kapin kan mahu yangi hadu katna ublay uang nut utrang bangindu wan pai bangindu kela kabamud bangindu im haka jutang kabatimai tongin angkar padi ya Jesu pen kalai ni yangi haka jingay bawunang tese ka jinga e halo jangi bangindu laban it biang ya Jesu kat bangi pentimai ka jingi jangi ngilaban jopru halor ki pop halo ki jing dona halo ki jing thalot jangi ai bau Jesu menang side ku dia ngi na bahar ki pop ki ba ngilale Jesu be it side ku dia ngi da kasnam jame na bahar ka pop ka ba ka ba ngilale kabakia raibi halarki inga sem jangi halarki bayi do toin jangi bara nga pla pau blay badon por bado badaka pi ko himmen ko para wangalale pop shibun e daki jimparka daki tin daki kham daki jingle klet daki jingle pala janga daki jingle pala janga daki jingle pala bakra pe janga namarkata nakarpadi kamaria bakui kabaya isa kateisoti ia ki angel ba kirikui badia pi ko himmen ko para banduai na gabenda janga how try ublei jangi ublei badon bor bare unisne yangi badendala mapigi pop jangi unyalam yangi shaka jingim bam jikut Joy.
nginia duwai nagabenda ke jing demu jongi shimet nagabenda ke jing demu jompi bara ke bashimenda online Giduai nagabenda ke bapang ke bashitam Giduai ru nagabenda ke ri jongi katbaga pen kare nagabenda ke sgi Independence Day Bakan don ke jing suk Bakan don ke jing yatali haga ri baro kawai Giduai ru nagabenda baro ke bapang ke bashitam hayinga sem jongi Koblei me ubala pendap iawu lindo bad matir u Maximilian Kolbe bakuit da ke jingid barhem ya ka Maria teizoti bala pon klam pop ten rai bad da ke jing sherhem ya ke mensiam bad ke jingid yala u para marjan to snusne banai ba da ke jing asylum jungu ngin laban tre tenge naga benda ka buram jamme da ka bashkri yala ki parabriyo but ban yasrim dur ya ukun jame what hadu ka jingia da utrai jingia jisu kristu kun jame uba imbat sen sha renkat bad me ha ka jingalong ka way jung men sim bakuin ublay jinom la jinom Amen. Kajimpule nakikita po isakyan ng itulupa. Kaktin utray kalaong hanga. Kaktin utray kalaong. Kukhun benriu tupen I hanga ka Jerusalem yekikam be isaj met jongka. Matuong kumne uong utray ublay haka Jerusalem. Katenray jongpa bat kajing hiar pateng jongpa kilong kijong kari kinong kanan. Kikpa jongpa ulalong unong amor. Bat kakmi jongpa kanong hen. Bat syapang kajingka ya papat hakasngi balaka ya pa. Ya uksai sopet jongpa syam laot. Lamne la pensum ya pa daka ban pinkut ya pa. Lamne la kilan ya pa daka meluk. Lamne la sop ya pa da ka jan sop. Dan ka khmat ka ba isnai ya pa. Banle ya kano na kine na ka benta jong pa. Namar ka jing sngolam ya pa. Penban labret ya pa. Sya rut nong namar bala ijli ya pa. Hakata kasngi balaka ya pa. Teh ba utrai ulayaj lenti na jan jong pa. Bat ngalayo I balap kunsut dakasnam ngalaong hapa hakata kajing kha snam jongpa to batuplung kum ujing thung kalingkha te pha laplung bat pha la jrong bat pha la pura kajinglong samla kajing bon jongpa kaladap bha bat kisnyu jongpa kilajrong kirphum henrei phalalong lingkhut khlam jan khlam nap Onda ngalayaj lenti biang na jan jongpa bat ngalapet ya pa hakmi phalabiang karata na kabenta kajing it te ngalapin priang ya kasirnya jan jongpa halor jongpa bat ngalatap ya pa ya kajing lingkhut jongpa da shisha ngalakular hapa bat ngalayate kajutang bat pa utrai ublay ulaong bat pa lakil lalong kajonga nangta ngalapin sum ya pa daka bat ngalasaj no ya ka snam jong pa bat ngalapin sle ya pa daka pnyang ngalapin riamru ya pa daki jan so sentiu bat ngalapin pong ya pa daki juti sne ngalasop ya pa daka jan linen bani bat ka jan rusom bat ngalapin riam ya pa daki jingdeng bat ngalapendeng yaki kadu hakikti jongpa bat yaki kiping hakirendang jongpa bat ngalapendeng yakanut ha ukmut jongpa bat kisok skor hakiskor jongpa ban pinpong dakapan singat kaba itenat hakakli jongpa kumta lapendriam yapa dakaksiar bat karupa bat kijain pong jongpa dakijain linen bani bat karusom
bat kijany bala su sentiu, bat pala bam da ukpu bakin sai, bat kangap, bat da ko umpnyang, pala bahabriu nadu kata pala bahabriu hadu kata kata. Bat pala kela long kasim, bat kanam jongpa kala priang keleng keleng hapdeng kijaj benriu, namar kajing bahabriu jongpa. Naba kalalong kabajanai, da kaburam kabangalaay hapa, uong utrai ublay. Henrei pala syanya hala kajing bahabriu, bat pala le nuti namar kanam jongpa, bat pala penpriang yala kajing le nuti, katba habayaj bayang. Penban ngakin mau ya kejutang jonga, kabangate bat pa, minba padang samla, bat ngalayate bat pa ya kejutang bane shujunam. Kenang bapan kin mau, bat pan sngau lingo, bat pan om, laj ang shu lano ru, na kejing leran jong pa. Habangan map ya pa, ya kata baro kaba palale. Uong utrai ublay, kaktiin jong utrai. Isogo ya ublay. Marjing ruai ka ban riuspa laipo. Riuspa laipo. Utrai undon rengka bat pi. Rengka bat biru.
Kajimpuli naka Gospel bakuit kat kumu Matthews. Kaburam ame kutrai. Ke Pharisee kila wan sha u Jesu but kila tinju ia u da kabakli. Hato ka syong ain ia u buriu ban perlait ialah ka tengah na kano ka dau. Ula jebab hato pempat shempule pa utau ubalatau ia ki nadu kabastang. Ulatau ia ki ushenrang bat ka kandai. Bat ula ong nakane ka daw ushinrang win ino yala upa bat kakami badunya so lang bat la katanga bat ki arngot kin karlalong kaway. Kumda kim long shu arngot henry ki kaway. Namar kata ya kaba uble ula penya so lang ubri umde ban penya khalad. Kila ong hau te bale Moses ula hukum bade ban daai ya ka kot ya perlai tengah bad ban perlai no ya ka tengah ula jawabi ki namar ka jinge donu jampi Moses ula sha ya pi ban ya perlai no ya ki tengah jampi henry nadu ka bastang kam shim long kunda ban nga ong happy uno uba perlai yala ka tengah ngam keren hangne syapang kitu giba shu yeshong badu shong kurim da kawai pat uklim badu ta uba shong kurim ya kabriu kabala ya perlai tengah uklim kisendran kila ong hau lada kalong kumta hapadeng ubriu bat ka tengah jongu kamlong ka baba ban ya poika poiman henry ula ong haki omba roki briu kilaban pediang ya kane ka jingi kai henry tangkitu hakiba lamang iyaka naba kidon kibamla banya poika namarba laka yaki kumda kidon kibeipat kibamla ban ya poika namarba kibriu kila perlong yaki kumda but kidon kibam ya poika naba kila perlong yalade kumda naga benda kahima baning uta ubala ban pediang iakane to un pediang iaka ka gospel jong utrai Kajingeroy ame kutris. ko himen ko para bayir hautrai Jesus Christ ka gospel bat ka jimpuli na ka baning kong haka na ka kitab Ezekiel ka kikayangi halor ka jutang ka ba uble utte batni halor ka jutang haka ba ngide ban yaine angni ujisu uwanra hangi ya ka jutang ka ba uble wala te badu Moses bad minda ujisu kran hangi kum Moses batimai bad ulawan ban penjanai kibriu ki kams autanat ban im haka jutang kaba ulate badu Moses nangda don kalat kalindi banle kadbamon de hangne ujisu penchai halor ka poika poiman kibriu ki ong hana Moses ula aila di kibriu ban perlai tengah namar ki daw babon badu jisu ong kaya ka daw bau Moses ula ailat kadai namarba ki briu ki edonut kilong ki bamutlop kilong ki briu bam kongu ya ke jutang uble kilong ki briu bam sautu ya ke jutang uble henry kilong ki briu ke balayait halaka janga jingsngo jongi halaka janga jimparka jongi kane kalong ke jimma kaba ngiya kendu hakane ke juk kaba menda ngilaban yosngo syapang buon ki shikurim ki apply tengah don buon ki bam sohutanat bania salang naga benda ki daw barit baria ki koloi ben pelai tengah henry kae ke jingang nu jungu ble yangi kae ke jingang nu jungu jisu yangi kalong ngimde ben pelai tengah namar kano ka daw ngilsngo
na ka kitab Ezekiel ka ong ka kinde ka babriu kam kala shania ha ka Zimbabwe jonka haba kala shania ha ka Zimbabwe jonka kala lemon ban penhun ya ka Zimbabwe jonka badublay uram penkan mau shua bakalang babriu katne kala don ka jingstang ka jonka jingim kadba kala stang ya ka jingim kade ublay kala yalam lindi yaka kade ka jingid ublay kala perlong yaka ban heban san henry kaya ka ba kala le kala kaletno yaka jing id ublay kala kaletno yaka jutang minda andala helazan kaperkap kalaban shim yaka jingrai kalaban lemon but kalaban yad kadba mon kalaban im kadba mon but kala perlong yakaban lepop henry uble wanra jingkarmen wan haba ka jinglong jangi kalong kumne wan lada ngila yad wir wan lada la ngila jingay na uble ulong ubabat jutang kane kalong kakitin kabang yusngo na ka Ezekiel wad lada ngi pengen ya ka hukum uble ukoloy ban pendimay ya ka jutang namar ha uble omdon jingjot ha uble omdon jingdona ha uble omdon jingdom jimbitar penban uble udang id te namar kata wan habangi ngop hagapop wan ladang ngi jingay na uble ladang ngi koloy ben pai shawu ukoloy ben pediang ngi kane kalong kubor ngi yosno ngante biyang ya ka jutang nga koloy ben pediang yepi nga koloy ben sait kudi yepi na ki pop kaba pilale lada pi koloy ben kongu kane kalong kubor kabang ide ben shim ha ka jingim jongi kamda me kadbang ya kendo jinge kawe hadin kawe pat kamda me hakilongi longsem jongi ngi don bon gi jinge ngi don bon gi pop ngi don bon gi jingdona ngi don bon gi daw jonga jingchot kamda me don bon gi shikurim ki ba lemon don bon gi shikurim kilong gi daw jonga jingchot ya ka longing longsem badu jisu ong kumno yangi ngide ben te ya ka jutang ngide ben pendimai ya ka jingir jongi badu banaga da daw jisu ong ya ka ba uble ula penyaso kibriu kinum don bor ban pen kalan kane kalong ka jingku jongi yingasem kalor kane ka jingku jongi yingasem ngide ben te ya ka jutang ngide ben pendimai ya ka jutang kramba nginum long ka daw ban penjot ya ka jingim lese larangi peisa udong jongi ngila ban yosngo bon ki briu kim tre ban yai lemba ka sakramen jingundu kurim don bon ki briu ke jed ban sam marwe dakaba ring jingmut na kane kitin don bon ki briu ki ting ban shonga don bon ki briu ki salia ban shonga don bon ki briu kim sautanat ban shonka namar kim kwa ban shim ya ka jingit kli but haba kim kwa ban shim ya ka jingit kli ki ong ujisu ong kain don ki briu bam don lachu ban shonka don ki briu ki ba uble ki briu ki la perlong ye ki kumne don ki briu la kha kumne nang da don ro ki briu ki ba jit ban im baro she jingim soti henry kai ka ba ujisu ong hangne kalong don ki briu ki bam don lachu namar latau hi kumne kam shimot ngimla ban pan excuse halorka shonka shoman ne nakaban kiar ne nakaban pinjot tendeng haba ki shi kurim haba ki akundu jinge ki ong o lese uble shimla mod bangin shong kumne te khabha yangi ban shong kalan don ki shi kurim ki ong bamlong shu ban shong badu ne ubriu namar nadu ka por banga stang ban shong badu ngadon bun ki jinge minda nga suk mensiam tendangi shaidius ngu ki briu ki kren komne kenrengi deben ki lialade hatu kata ka jingarai jompi kawanna ublene na ka jingwa la jong
Lada kata ke jingrai jompi kawan na ke jingkwa la jong ne namar pikwa ban yo jinglai luit namar ne namar ba pimkwa kitsu ya ke jingkit ki bakia ne namar ba pimkwa ban shashitom pijit ban jingai no na ka sakrament kaba pilate badu balai don bon gibru ki le komne bar ki ong nadu ka por ngala shong jingai na uble ga suk mensiem ni haben kili kata ki jing suk mensiem kaba pidon menda ka wan na ka parte ne na uble hato jisu la mon bapin im hakane ki jing suk mensiem na kaba shong khalat na ubriu na ka briu kaba pilate jutang kane kalonge jingli kaba pide ben kili habangi don ki ingasem ki bashim ya ke jingrai ban shong khalat na katenga na utenga namar ki don buon ki jinge hakamat ki jimme jinge ki briu ki stang ban tarkot ki briu ki stang ban penkalat ya ka jingid kaba kilarai hakamato ble kilashim kaba kilate hakamato ble kane kalaga jimma buon sin ngiyo I haka jingim jongi ngiyo I saudong jongi nakata kadao don buon ki longing longsem ki jot namar ki shania ya ke Zimbabwe jongki ke shania ke Zimbabwe kabamot baro ke jingkwa ban pensngobha ya ke do jongki kane kawanra ke jingjot kane kawanra ke jingsosi ha ke jingim ko himen ko para tongin puson yalade hato ki jingrai jongi hato ke jingim jongi kawan katkum ka monjongo ble katkum ka jutang ka ba uble ulate badngi ne katkum ka jingkwa jonga do jongi lada ka jingrai jongi kawan katkum ka do jongi khalong ka bama ha ka jingim jongi wa lada ngit snow suk mensiem kata ka jingsuk kamde ka jingsuk kabane junam ngide ban wad ya ka jingsuk kabane junam kaba ubleki ulabu ulamang ha ka jingim jongi ngiduai naga benda ka nega por naga benda ka jimpan shai shushu jonga jisu ba yet karko kardo yangi pensle yangi bangin dupla ban im ya ka jingim ka bakuin katkum ka mon jame om kumba mon mangi kam karpang iduai naga benda ki longing long sembaro ke bajot ke ba pelai tenga namar ke dau barit baria bakin dupuson yalade hato kade ka mon jongo ble bangen lekumne enyaro ya utrai Jesus Christ in yang in plai ka jinge chung nganget play pa ton bor baro non ta ka bening bat ka kundau bat how Jesus Christ kun marway chung utrai chungi yau bela po naman siyem bakuin yau bela kana ka Maria te soti bela shala bein ka po Pontius Pilatus la sanar pana yau bela yap la tep yau bela kiyasha ki bayap agas ngi ka balay lami pan na ki bayap ula kiu shabening u shang shakamon ublay upa badon bor baro nang da unwan pan ban bishari ki bayim bat ki bayap nangit how min siyem bakuin haka balang ki atolik bakuin haka jingya sulok ri koi haka jingma pigi pop haka jingmi pat kedo daga jingim bam jikut amen Nambar jirwai ka ba laispa 100%. Laispa 100%. Amen.
duai ko himen ko para baga jingkinia janga ba jampi kalong ka ba pediang hun ha uble upa badon bor baro To try pring knya ki jompi na bata jiro ro makerjeng su kajimentoy ni bagabalang chui jemu baro kawai ngiwan ra hakama jame yage jing darwa jangi ko trai da ka ba karpadrit bangin yo jingi kai naga nuksa jangu Maximilian Kolbe bakuit bangin tarwa yala ka jingim hame da ukris utrai jangim Amen utrai undon reng ka bat pim Ringkat piru token tiu yala ki donut Kintu yaki shau tongin aingu ya utrai ublay jangim Kasong hok pagkatay dashisha kalong kabashong hok bat kabade kadaiti jangi bat ka jimpenim yangi hamalla ka por bat ka jaka banaingu yame ko kinrat ko pa bakuin ko blay badon bor bat bam jikut namarkas nam jangu Maximilian Kolbe ya kabala pleben pla ya ka kerteng jame ha ka ba perto bod ya ukris ka penpau ya ki kamba pla jame da ki ba me penjanai ya ka bor jame ha ka jing tolot jangi bad me pen kalai ya ki ba tolot bor ban sakia me lemba utrai jangi u Jesus Christ bad namar kata rengat bad ki bor janga baneng yai mane yame ha ka ne ka prte da ka ba partashi junam shaka buram jamme Wan ra ke longing long sem jangi ngi wan ra ke jingim shimet jangi ke jing tumu jangi baro pat ngi bulang bad une upo bat kawain bangin dup ya mahadi ke jing pen kantang lembah ke jing wan hiar jung men siem bakui bangi loki kun ke bakui bangin light lui na bahor ke jing sni ka bahia rai bi halo jangi lese lembah ke jing le jangi lese lembah ke jing le bam hok jangi kaing ka sem jangi ki bayit ba toin jangi ki shitom menda tengin karpa dia Yesu pelai lu dia ngi na beta baru kita ki rai bi jong ka pop ka ba hiar pateng sheki kun ki ti jong i sheki bayi toin jong i knam bangin ken tiu buram yame lembau men siem bakoi dashisha melong bakoi kotrai katemei jong ka jing koi baram namar katangi karpa dia me topen kuit pen kantang yakini ki jing tarwa jangi da ka ba pa yo men siem jame kum ga jer halo jangi bakin kalalong yangi khamet bagas nam jango trai jangi o Jesus Christ haka por baladino yavu badala ka mons ngoba ulapdiang ya ka jing shashitam ulashim ya upu bada ka baingu yame ulakadi hayawu bandulai halage senran u ong toshim batabam na kane pi baro namar kane kalonka medjanga yakaba enaiti naga benda jompi
Haka ju keru kamendala le abam ulashim ya kakuri pada kabaingu biang yame ulaya ka halake senran uong toshim batodina kane pi baro namar kane kalong kakuri janga snam janga janga jutang batimai badbam jikut yakaben penmi naga benda jambi bar naga benda ki babun naga benda ka jimmap ikipop Tolea kane bankan mau ianga. Jisu beit saiku yagi dakas namba kardor jame. Kumjuru yagi mensiam hadim penkui. Penkui bat penkoi yagi bapangi bashitom. Badiada yangi nau bamen. Ka jimaya jongka jinge namar kata ngi ke ba pen menda ya ka jingia bat ka jimi pa jang ngi tarwa hame ko tra ya upu jang ka jingim bat ya ka kuri jang ka jim penim ngi raing waidem namar mela nyu yangi ki ba bit banya hakama jamme bat ban shakriya me da ka bas nge veret ngi karpad ya me ba ngi ke ba yo benda hakamet bat ka snam ukris ngin long ke bala penya tele ka we da umen siyem bakuit token mau ko traya kabalang jamme kabala priyang hasatala kaparte bato penjanaya ka ha ka jingi rengat baduliya uppa baku jangi will bedo bishop jangi bad bar ki lingta bad ki riniam token mau lem roye ki himmen ki para shinrang bad kinde ki bela yotiya da ka bakarmen ya ga jimmi pa badia baro ki bela kalat no ha ga jingis ne jamme Top diang yaki shaga jing shai ka kama jamme to isne yangi baro ngi karpadia me knamba renka bat ka maria tuisuti bakoi ka kami jango bale u joso bakudo korem janga ki apostol bakoi u Maximilian Kolbe bakoi u Francis de Sales bakoi bat baro ki rikoin ki bela pensma bhai me pateng la pateng ngilong ki babit ben yo bin dalem haga jingim bam jikut But mangini ra, but pendon buram yame, da ukon jamme, u Jesu Christ. Davu lembadu but havu, kanlong hamayu blayu pa badon bor, haka jingalong kaway jungamen se embakuin, barro kaburam bat ka jingero, junom la junom. Amen. Kohimen ko paratong in duwai nagabinda para ki jing dumo jangi para ki jing don kam jangi ai bau jisun kan ti burom yangi kam kerpang ya ke longing long sem jangi bangin dup don gamin siam ben yaine ben kin tiu markeliang ta ka jingit ka jango kris ko pa jangim ba ha bening kalong ka bakui ka teng jame kan wan ka hima jame kalong ka mon jame ha kundau kumba ha bening Kawai yang iminda ka jimbam jangi kabahalakas. Padam hap yang i kerengkang jangi. Kumbangi rungi map yang kabeles niu yangi. Padwa delam yang i syaka jimban shoy. And rate the polite yang i nagabasiniu. To polite yang i ngi karpad ko try naga jing siniu bara. Haga jing spoon jamme. To I jing suk jing sign haga sngi jangi. Knamba daga jing arab ka jingis ne jamme. Ngi light bara bo naga pop. Bangin yo jingeda na jing jen jar bara kat bangida ngap kemelendi ya ga jing karamen bakoid but ga jingwan pa junganong penim jangi u Jesu Christ No mar ka chumbe kalong kaima
Kajome kabor bakaburam, Junom la Junom. Kutrai Jesu Christ, may ubala ong haki apostol jame, ka jingsuk ngai happy, ka jingsuk janga nga ai happy. Wat pe degi pop jangi, Henry ka jingai janga balang jame, badha ka jings buon jame, to ai hakaya ka jingsuk, bad ka jingyatale kawai katkum gamon jame, mame uba im, bad uba sensha, Junom la Junom. Amen. Ka jingsuk utrai kandon, bara bor rengkat bat pim, Rengkat bat piru. Dap da ka jingi do Kristo ngini ay markelia. Hakumi ukon lambro jango ble. Hakumi bakit no ka pop janga parte. Sukito ke bala kod shaga jingawai jango ukon lambro. Ko kanrat ngamlong wisong ho kumandrung po kayeng junga. Rei syong tanakti kamansim junga sakiahi. Kami berkesenam jang keren rena shaga jing lam jikut.
mau ada kan no ni pen so si ame isu me ada ne ka por koi ni men par men si ke de bora me ni indo na ba chakri ot ni ame chakri koi ame indo na ba yai wen god par me da ke small men si ai body ni ko jesu hallelujah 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 Duwai ngi karpat ko trai ba endalap sayangi daka met bagas nam jongu kun jame en pen rem yangi daka ding jonge jingit haba u maximilian bakuit ulayo pidiang nakane ka meet kawai da u Chris utrai jangim Amen. utrai undon reng ka bat pi play badon bor baro en karkoyepi uppa bado kon bado men sim bakoit ya leisuk ban pen bana ka kubar bha jangotrai da ka jingem ka jampi Nisgamu yaw play. Inchim kena baca wai sauspa kandai. Sauspa kandai. Siam kuat. Kumbaga galalong ng banin kong jumenta barbarabos na Amen. Ku Francis sel kuat. Ruan ang tas, Ngal bakir kuat baro. ruan ang tas, Ku Maria kenap Kristan. ruan ang tas, Hagateng pa kuat siam kuat. Enro Chris. Sinam la sinam, amen.